Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka jingrakhe ïa ka seng kut snem kaba 123, mynta ka kynti ka la long shisha kaba shongkun shongsbai, ha kaba ki rangbah, ki longkmie, ki samla sambhoi, ki khynnah, ki la ïapoi ryntih lang sha ka lympung Weiking ban leh niam leh rukom, ban ainguh aidem ïa U Blei U Trai Nongbuh Nongthaw, ban ïoh ka jingkyrkhu kyrdoh, ban kharoi ka kamai kajih, ban im ban san u khun bynriew hangne ha sla pyrthei. Nyngkong eh la sdang ïa ka jingïakynduh lang ha ïing seng Mawkhar, ha kaba la kyntiew ïa ka lama bad plie ïa ka seng kut snem 2022 da u President u Rangbah D K Dkhar. La pynbud sa da ka nguh ka dem da ka kynhun tymmen u san jong ka seng Khasi Kmie, ka jingkren ai khublei bad ka jingpule sneng tymmen na ka seng khynnah. Hadien kata, ka program ïaid pyni riti seng kut snem kaba la sdang na madan Ïewrynghep, Laitumkhrah, ha kaba ka la don ka jingkren pdiang sngewbha na ka seng Khasi Nongthymmai, madan Rting Pyllun, bad ka jingduwai na ki riew tymmen riew san, bad pynbud da ka jingshad mastieh ha kane ka madan. Ka jingbteng jong kane ka program ka long ka jingpyni riti da ki tabut babun rukom, nangne ter ter lyngba ka Khyndailad, Motphran, ka ïing seng Mawkhar, haduh ban da poi sha madan Weiking. Khyndiat ka jingbatai shaphang kane ka sngi, la seng ïa ka seng Khasi da ki 16 ngut ki riew rangbah kiba kwah ban teh song ïa ki paid riewngeit ka niam Khasi. Ha kane ka sngi, ki tymmen ki san jong ka niam Khasi ki pynlong ïa ka leh niam leh rukom ban ainguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh uba lah ba ïai ban kyrkhu kyrdoh kyrhai ban dap mian ki khun ka bri u Hynñiewtrep Hynñiewskum. Ha kane ka sngi kynmaw ba la seng ïa ka seng kut snem, la lam khmat ïa ka jingïaid paidbah da ki 16 ngut ki nongrah lama kum ka dak ka burom ïa ki nongseng nongdang kiba la prat lynti ban seng ïa ka seng Khasi, kaba lah ban pynneh ïa ka dustur riti u paid Khasi ba ïar haduh kine ki sngi. Ha madan Weiking, u Engineer Taba Tedir, Honorable Minister jong ka Department of Indigenous Affairs, Arts and Culture, etc., Government of Arunachal Pradesh, u la long u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang jong u Engineer Katung Wahge, President, Indigenous Faith and Cultural Society, Arunachal Pradesh, kum u special guest. Ïeng ban dem kum u tymmen u san khynnah jong ka seng Khasi. Sngew kin khublei ïa kane ba mynta kane ka sngi kin ko kynran ha kane ka lyngkhuh snem ba 123 jong ka seng Khasi. Ngi la mih kin ko kynran na kylleng pynsah ïa la ka niam ka rukom, ban pynneh pynsah ïa la ka riti ka dustur, ban pynneh pynsah kin ko kynran ïa ka nam ka kyrteng u Hynñiewtrep u Hynñiew. Jong ka jaitbynriew, ban lait ka tron ka smer jong ka jaitbynriew, ban neh ban khie ka jaitbynriew u khun Khasi Pnar. Ngan ym shim ïa ka por, kumba nga ong, ngi don sa kawei ka bynta hangtei hapoh lympung Weiking. Ki jinglong jingman lehse ki long ki dawa ïa ngi ba ngin long kiba jai jai ha kane ka jingïaid pyni riti. Kane ka long ka khubor kaba la bthah ïa nga ban pyntip sha phi ki parakur ki parakha da ka jingïalang pyrkhat kam jong ka seng Khasi Kmie. Kumba la kren mynne, ka bom ka ksing kan lam khmat. Ngin tied ka bom ka ksing ban ïaid na khmat. Nga ong ba kin lait na ka tyllep ka tyrbun ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ban eh ban khie ka jaitbynriew. Kin bud ki nongshah bad ki tablu kumba la pynbeit na ki, ba la pynbeit ha kane ka jingïaid pyni riti kumba ka dei ban long. Hynrei ka risa ka kynhoi ka leh shongshit ha ka lynti ïaid, nga kyrpad lang ïa phi ba kan ym dei ban don. Ngin ïaid da ka akor ka burom, ba ngi dei ban kynmaw ba kum ki khun Khasi Gara jong ka niam Khasi niam Tre, ngi dei barabor ki khun don burom don akor, bad to kynmaw kyndong ban ri kein ïa ka burom ka akor, ïa kaba ki ka sneng ka kraw na ki longkñi ki longkpa ki longkmie ki ai ïa ngi ban ngin ïa ri kyndong ïa kata. Nga sngewthuh ïa ka jingpynkhreh ka jong phi, ka jingpynkhreh ka jingpynkhreh ka jong phi. Khublei, khublei shihajar. Sngewbha pat ba ban ïathap ki kti kham jam na ka bynta i Rangbah Sumar Singh Sawian. Ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka Seng Khasi ba ka pynkup burom bad nga kyntu ha kajuh ka por ba baroh ma ngi khun Hynñiewtrep Hynñiewskum ngin ïatrei na ka bynta ïa ka niam ka rukom, ki riti ki dustur jong ngi ba kin neh junom la junom. Khublei shibun. Nga kyrpad ïa ki paidbah baroh ban sngewbha ban ïathap kti lem na ka bynta i Ïa ngi baroh kaba ngi ïakmen lang ban rakhe ïa ka jingdap 123 snem. jong ka Seng Kut Snem, ka Foundation Day jong ka Seng Khasi. Te nga ïakren lang ngam poi pyrkhat, ngam pynïa. Kyrkhu burom ïa nga bad i Rangbah Sumar Sing Sawian, khublei shibun. Kyrkhu burom ïa i Bah Donkupar Dkhar, President, i Bah O R Shalom, President jong ka Seng Khasi Seng Kmie, Bah O R Shalom, President jong ka Seng Kmie jong ka Seiñ Raij Jowai. Baroh ki dkhot jong ka Seng Khasi Seng Kmie, baroh ki sngap seng na kylleng kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, ki bai lang. Naduh ki minister na ka Arunachal, bad ki team jong ki baroh, bad kumba ong, nga mynsiem shibun ïa ka por, ïakren lang. Nga buh ka jingkyrpad ïa phi baroh, ba ngin ïatylli, ba ngin ïaleh ban wanrah ïa ka jingïasngewthuh jingmut ha baroh ki jaitbynriew, ba ngin ïoh ban ïa im ha ka im suk im saiñ, ba ngin ïa duwai markylliang, ba ngin ïoh ïa ka met ka phad ba koit ba khiah, ba pang ba shitom kin koit kin khiah noh. Bad ki samla samhoi jong ngi ba pyntrei ïa ka exam ruh, ngi buh duwai lang na ka bynta jong ki, na ka liang jong ka Seng Khasi, i Bah Skor, Rangbah Skor Jalai la ai ïa ka jingduwai na ka bynta jong ngi baroh, khamtam na ka bynta i samla pule jong ngi, ba kin ïa pass bha, ïa pass miat ha ka exam. Khublei shihajar. This is the place granaries where food grains are being stored. Now they will, the Atma or the Iaji Ialu will be bring back from their safety from the field to this granary where they can dwell properly. So now the chanting is being specified to have proper dwell in that granary. Let us all give a big round of applause. परिवार, मेघालय में जो हमारी इंडिजिनस परिवार है, उनकी कल्चर, उनकी रीति रिवाज के बारे में जानने के लिए आए हैं। और आज इस फेस्टिवल में आपकी जो प्रार्थना है, आपकी जो पूजा की पद्धति है, आपकी डांसेस है, आपकी इस सेंग खासी की और जयंतिया की देख के मुझे बहुत प्रभावित हुआ। और मैं आप सबकी 123rd foundation day में जो इतने सालों से आप अपनी रीति रिवाज को, अपनी कल्चर को जो प्रैक्टिस करके आया है, इस सब के लिए तमाम उन लोगों को जिन्होंने आप सब तक लेके आया, उनके अपने नमन से, उनको नमन से मैं उनकी प्रार्थना करता हूँ, उनकी आत्मा जहाँ कहीं भी रहे, उनकी आत्मा को शांति मिले। और हमारे आज के युवा, आने वाले युवा की ड्यूटी है कि इसको आगे और लेके चलना है। मैं हमारे अरुणाचल की तरफ से कहा जाए तो हमारे अरुणाचल में हमारे 26 मेजर ट्राइब है। उस 26 ट्राइब के फिर हमारे सब ट्राइब है और हमारे हर ट्राइब की अपने अपने कल्चर है, अपने अपनी वेशभूषा है, अपने अपनी पूजा पद्धति है। हमारे अरुणाचल में हम अपने प्रीस्ट को बहुत ऊंचे स्थान में रखते हैं। हमारे प्रीस्ट आज करीब 3000 लोग हमारा प्रीस्ट है। वो अपने कोई किताब देख के नहीं पढ़ते हैं, उनका मंत्र अपने आप से आ जाता है। उनको गॉड गिफ्टेड मंत्र है, God gifted power है। हमारे पुजारी जो हमारे कोई भी लोग एक्सीडेंट हो जाते हैं, जो हड्डी टूटते हैं, फ्रैक्चर होता है, मल्टीपल फ्रैक्चर होता है, उसको भी हमारे प्रीस्ट एक सप्ताह में ठीक कर देते हैं। शायद आपके यहाँ मेघालय में नहीं होगा। आपके अगर कोई ऐसे लोग हैं फ्रैक्चर, डॉक्टर अगर उसको हॉस्पिटल में ले जाए तो आपको डॉक्टर कहेंगे 45 टू 60 डेज लगेगा, लेकिन हमारे वहाँ हमारे पुजारी उनको एक सप्ताह में ठीक कर देते हैं मंत्र के साथ जाके। चोरी किया है, अगर वो कहते हैं कि मैंने चोरी नहीं किया है, और वो लोग कहता है कि नहीं, आप हमारे संपत्ति को चोरी किया है, आप वापस करना पड़ेगा। जब ऐसी बात आ जाता है तो हम लोग पुजारी के पास जाते हैं और पुजारी दोनों पक्षों को बैठा के, दोनों जब मानता नहीं है, हम लोग उसको सुदू बोलता है, जहाँ में आयरन रॉड को आग में जला जला के पिघल के हाथ में पकड़ने देते हैं, या बर्तन में पानी को उबालने दे के उसके अंदर में पत्थर रख के हाथ अंदर में डाल के उसको पत्थर को निकालने देते हैं। जब अगर वो चोरी किया वाला, अगर उसको पुजारी ऐसे मंत्र गा देते हैं कि वो अगर चोरी नहीं किया तो वो आयरन रॉड को पकड़ के आपका हाथ में लेके घुमा सकते हैं, हाथ जलेगा नहीं। और उसी प्रकार अगर वो चोरी नहीं किया है, बॉयल वाटर, पानी की जो अंदर में भी घुसा के आप कंकर को निकाल सकते हैं, हाथ जलेगा नहीं। लेकिन वो अगर चोरी किया है तो उसका